public hearing kada ban niat bet bapa ka jimi na kata public hearing kada ban long bo pata ukursa kini gidi berpenuh ini kumpa parti ba ngin keren na kapor syakor ba ka parti ke jini kala persya ka parti ke jini po Giant Hills district beringkat begitu ginong song kala persya ya kini ke jing le jong ka sarkar ka ailat ka pensul ya kita ki cement factory kamtam ki cement factory ki pon nabar jaga jela ki bampen mentoy ya ka jela ka jini te bat ya kaniru nakalian ga jing ko party ling ba MP jing ba khano kita de bana ga jing tho shaka sarkar India but kani ga jing tho la tho na du usnem ila tho na du usnem arjar arpusan na du ka khabui trek banai ba arpusan ban ngachu pen pau ni tang bang ni kan mau kani ke jing tho ka ba MP jing la tho kamu ba party jing tar shimi jing he Shau Bhupender Yadav Minister jong ka Environment Forest and Climate Change ka subject kani ka formal request for immediate suspension of environmental clearance proceedings proposed integrated cement plan at Daistong village East Giant Hills Meghalaya kabri ba Sri Cement ti na kata ka daw ni kum ka party ni lai gi jing tho ni kum ka party ni lele ka bangi la ban le ha ka bor ka ju tendai ka bangi ni ba ka sarkar ka pen ibor ka thau ki bui ki la ki lenti ba ka bas usi ka long manu ba man toy na kani ka kam manu le se ba thoida nagane ka kam kadi ka jingkli ka ba ngi ha ban prakhat namala da kadi ka sarkar ka bas muthu bat borom me ka sur jong pai ba kadi kala dei ban sngat bat la da ka sarkar ka ba khoj ha kor kam prakhat kila dei ban smuthu ya ka jing persha handrei kumba kalong matang i bagani ka sarkar ka pen bet pen ban mo pen khe ya kita ka jing pen khe ke jong ka ban khnyat ya ka sur ka ba persha ya kani ka jing thu ka basi ka jong ki te na ta ka tau ka nir kan ka wi ka mat ka ba in kin thup la ha kani ka jing pat ba ka jing ha kan re te phi kamur ayu ban on public hearing haba pi on public hearing ka bo phin let ban snap ya ka sur ka jo upat ba udon ayu ban pan pa te la ka sarkar ka bodon ka jing ka clear kan snap ya ka ta ka sur jo upat ba tenri haswa baga sarkar kan let ban penong ya kata mo ka public hearing kadi ban sutu shwa ningkong ya kata ka project kadi ban ka jing sutu naladi kum kinoi lang kadi ka project kum du kan pen mentoy mo bat kum ngle i ya ka jing jot jong kami marang ha Giant Hills khamtam phinre la ding issue hikai bi briu ni shekren bi ya jing yo pisa klem salya klem tingkai klem burom shu ka maren ke ei ka banwa ya kalau wei ke jum kumba kalau mata ka jela Meghalaya pe ke baca ni pauna menta nang ta ki kam ki pa ja buram sudah ka perthei ke kren kam dei tang India ya ka jaka ka ba ngetam the most polluted mo city learning the most polluted location nagalang jing namar ka bernihat ke dengdi tangi jaka tadi ka bernihat ka balik tip pai ba te bat ngi iru na kapor ya ka jing ot jing ki priu ba tangshen ki long kmi ki ni ban persha ya ka jing penjon ya ka jing pen khemi ki ding hang te po lum shlo bagi wan ra ite ki project telah ka sarkar ka perkhat ba kita ki project ke ba ki wan ra compare lada ka dei yang i bengin jinjare ko umdi compare lada ka dei yang i bengin ka kta ya ka mariang ka shong hangi upai ba bengin suto bagi di ban persya
Tika ni ke jing khot nama kata ya ke public hearing lani kata ke jing snap dia ke sur pai ba dia kan snap dia kata ke sur jong pai ba ndri menta kan dia kata ke public hearing ke sokar ka da kwa ban tip shisha ke sur pai ba ndri ke dei tang ke jing pendap ya ke formality ke jing pendap rukom ke dei tang ke jing pendap rukom banong bangila dep ban penong ya kata ke public hearing but hani ni bagi pai bagi kesan kat bagi pai bagi balik saya kata ke public hearing kita bagi pai bagi ke sokar kita ada penbet lupa marka dia kata ke fix public hearing tengi penrem jur halor kani ke jinge ni da penrem jur tinge halor ke jing penangkam da ka bor gi nong shong shong ni penrem jur ya ka jing pendu ya ka linti ke singkin lada ki samla ki balik ban mo pet ya kurkom trikam ga batorti juki kontraktor basna surok haba kilik ban clear da kakti ka sorkar ka IFIR ki tementa kini ki bakti bat pensni ga surok ba kinong ki riu pai kinong ma Malaysia kata ke public hearing ayu ka sorkar kan ye ki tinomar kata ka taung ni ba kan ka sorkar hi kom bagalong ka sorkar kabam perkhat yu pai ba kabam perkhat yu rit uria kadai ke sorkar kabam perkhat betang yaki hespa but kamtam kadai ke sorkar kabalong persya ini utrai mulu utrai jaga ka Voice of the People Party ka jisnotra ban penklaim ya ka bor perkhat juki pai ba ni je keren ha ban hikai ki pai ba bakin penkam ya ka bor perkhat tingi kwa bo pai ba un pet yakini ki pecah te un pensionung rin mo bot pai ba un penhap sawar kai ga daw ko ba penong yo sokar balik ke sokar kalong hadu kan ni ban le jubor persya ya ka sokar jo pai ba te kum ka parti hi ni nam shong thai ni keren ni keren na ka por ban na don kam bangin pen klang ke jiki tandrik ai ke ba kong san kalong bangi ko ba ki brio ke jini ko ma ke di ban smuthu kem di ban bi ka shiaja ka araja ka baisi ban ne to ban ra akti klem smuthu namar ka jurbha ka ne ka ji peni pai ba da ka basi baisi ha ke ni ke sini ki ba menta tinga sindu ya ki pai ba bawa kemen toho itai shiaja araja larpi o baisi larpi lek ben dan bentah kan no mo ka jingilang kaban peni e karai kaban kta ya kala shai kala shisi jong ki kon ki kti ki jongi tengi kenturu iki pai ba ki pai ba ki ba smutho ba ka ei ka ba ka soka kan le kan dei bet nam ta ka pit ka piang jong ki long din ki man bien la ka long ha ka mariang la ka long ha ka kam ka jam la ka long ka kamai ka ji hakilan baro ki pai ba ki penal kam la ka jong ka jingsta ba na ka le ka State Pollution Control Board kalapun pau shai ba kawan ka jing tha na ka sorkar te kam don jimut nama kata da bangi ni pai khmat sha ka State Pollution Control Board ndrei ngin hap ban keren de ka sorkar long ka taw ba la ka sorkar jawa mo ka persenge eswa ko ngini kendo ngini keren ngini pe kanong shisha kuno ka sorkar kan ai ko hukum mi ka State Pollution Control Board ba sange ni kan yo kami ka kendo kana mereka sokar kalau pun create kam salia wala dari ban mi ke jingi ya mi ke jingi mensal tamad di ban pendap ikani ke public hearing mat kan ni ke public hearing ke de ban peni bo pa ba ukur syam pada kata kala de ban penbet lupa kadi ke fix kila de ban penbet lupa te kam don jumut ini nama kata raw bangin ya keren ni kata ke State Pollution Control Board kam don jumut ini bani keren ni kita ke officer dari ke kongsan ni niui hmi ngila ban sungtu ka jingkran jong u deputy chief minister ka shai wong ngila butha shai ya ka district administration ya SP bat iki tna ya ka ege pakiti ban le ka bumot ka tahi kala shai baka jingkwa je ka sarkar kalong baka le public hearing ka de ban yat bet baka jimi na kata ka public hearing ka de ban long bo pat pa ukur shai